Haga jing rakai yakni rung World Cup na Nabynnta Europe haprengka Austria Persia ika Romania. Haba pai syakna jing rakai ka Austria kala khur ka nam job hadin bakalala aban film ya ka Romania da ar lakawai. Haga jing rakai haprengka Albania Persia ika Serbia haga jing rakai baro artri ken hun kya khaj film la aban penkhi jar nanu bastang jing rakai hadu bukut jong jing rakai. Haga jing rakai haprengka Malta Persia ika Lithuania haga jing rakai baro artri ken hun kya khaj film la aban penkhi jar nanu bastang jing rakai hadu bukut jong jing rakai. Haga jing rakai haprengka Finland Persia ika Netherlands haba pai syakna jing rakai kan Netherlands kalau khur kanam job hadin bagalala ban film ya Finland da Arlanat baria gini ki Argol jong kan Netherlands layo ban Thep dau dipe haga minit ban riu padu dam fries haga minit ba ar thaulai hagwe par gajing rakai yakni rung World Cup na Nabynnta Europe hapreng ka Andorra Persia ka England haga ne gajing rakai haga kela step gajing rakai ka long maria khaj Henry day haga kela mid kata haga minit ka basan peu u hariken layo ban Thep ya ka gol ka banengkong haga ne gajing rakai badleng bagan ke shigol jong hariken ka England kalau khur ka nam job da shigol lanot badleng bagan ke jing job ka England kadang ne ka kerdan ka banengkong ha mi Kane point na ka group K haga jing rakai international friendly hapreng ka USA Persia ka Turki aba phai shak ne jing rakai ka ri jong Guler ka Turki kalau khur ka nam job haden bagalala aban film ka USA da ar ka wei badhaga ne jing rakai Guler player badang ar phusnam ka Turki uli aban Thep shigol Nabynnta ka Turki agoi par ka jing rakai hapreng ka Mexico Persia ka Switzerland haga ne jing rakai ka Switzerland kalau khur ka nam job haden bagalala aban film ya ka Mexico da saula ar